Ka jingkynnoh u nongïalam ka liang pyrshah ha ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla, u Dr. Mukul Sangma, ba ki don ki kynhun kiba thmu ban thaw ïa ki kynhun lehnoh, ka la shah kyntait ha u Symbud Myntri Rangbah ka jylla, u Bah Prestone Tynsong. Haba jubab ïa kane ka jingkynnoh, u Bah Prestone u la ong ba ka sorkar ka tip ïa kata, bad ym dei ba ka ïohthiah, bad ba ka tnat syntiat ruh ka khlaiñ bha. U la ong ba kum ka sorkar kan pynthikna ba yn ym don ki kynhun ki riew jaituh ban thaw kynhun dakaid. That we already knew. We are not sleeping. Our intelligence is very, very strong. So I would like to tell you, we will make sure no other group of people, no other vested interest people or lazy people to come in a group and to ultimately convert themselves as a dacoits. We will make sure, and we have strengthened our intelligence wing very, very effectively, and government is on the job. If there is any such group, next day we are going to arrest them.